khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jylla niambah Shillong lane Shillong Archdiocese jong ka Balang Katholik kan sa ïoh sa kawei ka parish thymmai kaba pura lyngba ka jingkyrkhu ïa ka Mawïong Parish ha ka 24 tarik mynta u Lber 2024. Ka Mawlai Mawïong Parish ka dei ka parish thymmai kaba la kha na ka Mawlai Parish kaba dei ruh kawei na ki parish kaba heh tam ha ka jylla niambah Shillong jong ka Balang Katholik. Na Mawlai Parish la pynkha artylli ki parish thymmai kiba kynthup ïa ka Mawïong Parish bad ka Mawtawar Parish kaba dang shu dep ban kyrkhu shen ha ka 17 tarik mynta u bnai Lber 2024. Ïa ka parish Mawïong yn sa kyrkhu pynkyntang da u khlieh ka Balang Katholik jong ka Shillong Archdiocese, u Most Reverend Archbishop Victor Lyngdoh, DD, uba la dep pynbna ruh ha une u snem ba yn sa plie ïa ka parish bathymmai ha Mawlai Mawïong. Ka jingplie paidbah ïa kane ka parish bathymmai ha ka 24 tarik u Lber 2024 kan long ha ka por 9:30 mynstep. Kumta ki paid riewngeit na ki shnong kiba kynthup ïa ka Mawlai Nongkwar, Mawlai Umthlong, Umjajaw, Mawïong Umjapung bad Mawïong Rim ki la pynkhreh shait shait ban pynlong ïa kane ka sngi plie paidbah ïa ka parish bathymmai kaba iphuh iphieng bad kaba ai burom sha U Blei Trai Kynrad na ka bynta ki jingkyrkhu jong u baroh. Ki jingpynkhreh ki long da ki jingduwai, ki kyntien pdiang sngewbha bad ki program bapher bapher na ka bynta ki paid riewngeit, ki lok ki jor bad kito kiba ïeit kyrpang ïa kine ki shnong bad ïa ka balang ha katei ka sngi. Kumta la khot la wer ïa ki paid riewngeit kiba na jan bad na jngai ban wan ïasnoh kti bad ïashim bynta lang ha ka sngi bakhraw ha katei ka sngi ba plie ïa ka parish bathymmai. Ka parish bathymmai ha shnong Mawïong kaba long ruh kum ka khyrdop sha sor Shillong ka la wanrah shisha ka jingkmen kaba khraw ïa ki paidbah riewngeit Katholik kiba wan ha kane ka shnong bad ki shnong kiba marjan. Ka parish kmie ha Laitumkhrah ka la kylla long mynta ka meiieit kaba la kha shibun ki parish ym tang hangne ha Meghalaya hynrei wat ha ka dong lam mihngi ka ri India. Haba phai sha ka parish Mawlai, ka khana jong ka balang ka batai ba ka parish Mawlai mynshuwa la tip da ka kyrteng Sacred Heart Church bad kaba dei kaba la kha na ka parish Laitumkhrah ha u snem 1939 ha kaba u Father Benedict Fayuri u la long u parish priest lane Phadar Rangbah uba nyngkong eh. Hynrei namar ka thma bah ba ar, u Father Benedict Fayuri u la shimti kum u parish priest tang shipor naduh ka 8 tarik Risaw haduh 19 tarik Nohprah 1939. Ka parish Mawlai ka la kylla long ka parish dei lyngba ki kam jong u Father C. Vendrame uba ju leit jngoh khah khah ïa ka thaiñ Mawlai ha ka por ba u shimti kum u parish priest ka parish Laitumkhrah. U Father Vendrame u la tei ruh ïa ka Shrine of Sacred Heart kaba la pynkyntang ha ka 13 tarik u Ïaïong 1935. Dei ha ka por jong u Father Albert Coringia kum u parish priest naduh u snem 1951 haduh 1959 ba la tei ïa ka ïing wane jong ka parish kaba la ai kyrteng kum ka Saint Dominic Xavier Church. Hadien kane la maramot bad pynheh shuh shuh ïa ka ïing wane jong ka parish ha ka por jong u Father Gervasis Kozuppathadam kum u parish priest naduh u snem 1991 haduh 2003.